si matrai. Hoi nagamenta ka jing te ru. Yala ka jong ka balang kumupait long jong me kani ka jaka. But I try to isnay ru ban kerhu. Yaki jingya lanti jungi nang ni sikmat ru. Nadu kani ka sngi ka baning kong jong news nam. Ay ngin mat ika jingalam ka jume ka jing don ka jome kan rat lambat ni. Ban nyat rengkat bat me try. Haki jingjam ki ba me bet ingi lembau news nam. Kat ba me badang pensa ingi hakani ka slakan do. Banginang yo ka bor try ban pitch me ban nyat bat me try. Ban shania ame. Hoi da try. Ban sno ame. Hadu ka bakut a try. Ni pani kini ka kerteng Jesus Christ. Amen. Kublai Shibun yaka Senior Christian Endeavor Society yaka ni ka jingruai ka bakerpang ka jingruai jong ka jingkhot kerpat yo blai wan nang yalam lingba kilinti ya ki jongi phila punlut kapor la punlut kabor hakaban penkre yaka ni ka jingruai blai unang yo wan kerkhu fi silenter kumba phila ruai mendapat ngin poi syakoi ka benta jong ka jing syakri hakabangin yo sngono ya ka khubor na ka ktien ka jong blai lengba jong i Reverend Dison ngi itu ba ye pastor kum ka balang ni bidang sobha ye pastor ba philadon rengkat lemban i lengba jong ka ni ka por ba pinyo ban sami ka khubor jong ka jeslok lingba jong kan ka por nilai wan hangni na ka benta kata ngai bo blai kumbala duai on don rengkat lem ba lau syakri ka khubor ya ka bangin sayo snow kan long ka ban lam lenti yangi lingba jong news nam ter siter kat ba blai udang ibet ban penne pensa yangi bangine yan hasla jong kani ka khandau i pastor ila wan lang rengkat bat i kurim bat ki khon i bahieng basam tingi priang sobhaya piru ya ka jingdon rengkat lem jong phi ha kani ka por lem bat ni ka jingdon jong phi kalong ka jingsinga nyangi kum ko balang ha kani ka jing syakri blai jongi lengba jong kani ka step kendiat wat ladang ila yatip ila itu bhai pastor Daminot Sun kumba kalong menta i pastor Daminot Sun ide jongka balang Presbyterian Jayau i pej ikmiru ya ka balang Presbyterian Umbir bat kumjuru ya ka balang Presbyterian Nongsder Damsai nak kadau ilong i pastor babun kam ni sngutho ya kata nda ila platform bane don rengkat leman i lengba jongka ni ka por Shwaya ka bangin yo ban ngap ya ka khubor ngin rwai ka jing rwai ka ba sanspa phra nak ba thmai bat sanspa nak ba rim baro chisnam la ker ublai bat katnu ulama yala kalama ngin yasai butrai ulai rap ka jing rwai ka ba sanspa phra ka ba thmai bat sanspa kabarim. Parosis nem
Laker uleipat katu ulamam ya la kalama in ya say utrai ulaya ram saja om laban om hakis ike ban mi kaceng pun katpo tin kalong ngandama Atwai haka di jong me bo kisnem ki ban sami kapor jong me ban shanya to long I teman bersan, iba yalam ya kanika jing syakri, lingba kacong kanika janmit, ki weipat kinong syarai, jong kabalang ki weidon lambat ngi lingba kanika por, ki dekot jong ka komiti balang, buat ya ki para pengi biit barok kat ki balak ban don ha kanika por, ha ka ying ka bakentang ka jong ublay lingba kanika klimat. Ngayeng ha kanika por sa sisin pat banwan ra ya kajing ai kublay na kamenta jong ilang baro. Ha ka kerteng kabatiang bat kabadon bor ka jong utray ubelong nong penim bat nong sius pa ujong i Yesus Kristus. Bat nga shimru ya kanika kabu ya kaban ai kublay snam tmai kabakmen kabasuk na kamenta jong ilang baro. Abang ingin saya ling bagan iki sngi bat ki benai ki berangsa jong neus nem arajar arpun riu bagi jingker ku ke jong ublay kinyai senran bat ngi bat ya ke banginang la ban pendap ya ke mission ke jong ublay ke jing im ke jongi ngai pan paru ke jing songu sai sisin ya ke balang ling ba ka program komiti ya ke ba pila ibit ya ke ban ken mau bat ban ai bentalem yang sai sisin pat ling ba ka ni kapor apa paidin chikis nem ki bala let no ngam so nong wei badon bat pi ngasngo kum haying hi bat ngaso aingo yu blay ba lingba ka balang lingba ka program committee ya ka ba ha ka jingduai ke jong pi bo blay la pen shai sa sisin pat ya ka kerteng ka jonga ya ka banyo ban shimenta ha ka kum ka ni ka por lingba jong ka ni jing syakri bat ka jing duai ka jonga ka long bo bleu na ikor ku ye pikum ka balang ibarok ka we ya ka bauna ai bor bat ya bitin ye pi na pen pauru ka jing so buram ya i program sekretari iba la bunsin i pen kan mau yang ka pen pau ka jing simkia ka jong i ka kam ila phone ila pharu i ka message bat pendap i ka benta ka jong i bo bleu na kor ku ru ye pi ka jing syakri ka jong pi u ling bagi sngi bat ki por ki banawan Naduk katu kapor ba lapan bet ba lafun ba oman shim ya kanika benta lingba kanika por jong kanika snem ka bathamai ban ai ka jinga slok galapai shu blay ha ka jing duai ha ka sngi ka ban ningkong ka ka ba ublay don man kran yang ningkong ba de ka ying ka jonga bat kum juru yang ilang baro bat nga aingu yu ublay ya ka ba ublay u ya lam ya kanika jingmut ka jing perkhat bat ba ubu ya kene ka kubor ka balalong ka jingker ku yang ya ka ying ka jonga bat ngamdon ka jing artatin ba ling ba kene ka por bat kene ka khlemar ru kan long ka jingker ku na kam ta jongi iwei pe iwei ha ka ba ngingin ya uni usnem ubat mai
ngibu sibun bha ki New Year resolution kabangan le bat kabangam le kidon ki babun ki ba mju urlong ngaru yala di sibun bha ling bagi snem ki ba le nyok ajubu aduk menta ka snem dengan le exercise no andre aduk menta ka ba pela kalong pat dia ki bun bagi resolution ngibu Hendai ka eipat ka benta ka ba ublay ubu na ka bata jongi kum ki khun ki jong u ka bangi ngi dei ban pendep. Ka ei kata ka mandate ka ba ublay ubu yang ngi ha ka jing ya lenti jong ka jing im ka jongi am dei tang menta ka sngi ha bangi rakhi bat kan mau ban le kemen ya ka new year. Hendai ei ka ba kum ki khun ki jong ublay ngi dei ban pendep kat bangi dang don hang ne perthai. Kata kalong ka khubor ka ba ublay ubu ling ba ka ne ka janmit le si don na padeng jong pi ki baju follow ha ka YouTube channel pilala ban yo sngo kalong ka jingpen kan mau handrei nganget ba ublay un ker khu ingi ling ba ka ne ka poru ba ka ne ka khubor da shisha kan yo ban thau thma yangi ka benta jongi kum ki khun ki jong ublay ki ba mangi ngi dei ban pendap bala pensyong nong rim ya ka ne ka benta naka Shiti ka ba ar ka jong Apostle Paul shakinong Korin ka lanong ka ba san ka dekhat ka ba khat pra ter ka ong yikini kikintin ti ki e barok ki long na ublay ubala penyesuk no yangi haladehi da u Jesu Christ bat ubala IT hangi ya ka jing pentrei ya ka jing penyesuk u IT hangi kata ka long ba ublay udang penyesuk ya ka perthei haladehi ha u Christ Klem da nyau yaki ya ka jing palat jongki bat ula bukti hangi. Ya ka ni kaktin. Ya ka ni ka jing penyasuk. Namar kata ngilong kinong kitin sim nakabenta ukres. Lakumba ublay ula kerpat ya pi dangi. Ina duai. Ni aingo ya me ko kan rat sai si sen pat ling ba kaneka por bat ling ba kaneka klemat ka me pela yangi hakas ngi ka ban ningkong jong ne usnam bangin kiu bat sedang ya kaneka sngi bat ya kaneka snam lam berkat bat me ka yeng ka ba kentang ka jong me kaneka long de ka jingkor khu ka jong me ya ka ba menang ai yangi sai si sen pat ya ka por ya ka bangin don hang ne hasla perthei bat ka jing duai ka jongi ling ba kaneka por bat ling ba kaneka klemat dalam yangi keren hangi iwei piwei ya kena ketien ke jong me bahkan long ka bor ko kan rat bangila ban snotho habangi ngen sayok ban pendap ikini ki khat arteli ki benai jong uneus nem bat ka basaru jong gajing im ke jongi bangi don hang ni omtang ban sudon handrai ngi don hang ni nak benta ka buram batang namar jong me kerku lam tau jong syakri jong me pensle penkop bor pendon kam tangkum atiar ya ka ban pen sawa ya ka jing shisha jong ka tien ka jong me ling ba ka ni ka por sha skor ni ka jing duai ha ka karte u jisu ngi dami pan amen kai ka benta jongi kum ki bangai u pol ukran shai ngilong ki nong kit ya ka tien ka jong usim naso ban ong kata ka dei ha ka jing im ka jong im dei tang ha ka new year resolution ki bu bangi bu Henry ka ban long haka jing im ka jongi ka ba ngi im man ka sngi bangin soto ya ka rol ka jongi balingi don hang ni ka benta ka jongi kum ki bangai ingan sedang ya ka jing ya slok lemba ka por da babu ya ka jing perkhat hangi iwe piwe kanu ka balang lane unu lane kanu ka briu lane unu briu ladang ngimdon hangi ya ka jing terang bat ka jing sliang ban yalam ya ka mensim ya ki mensim ki bakodor sya ukres ngimla ban ong mangilong ki baim ngilong ki bayam la kalong ka balang la ni la kalong ngi simet ru ladang ngimdon hangi ya ka ta ka gol ban yalam ki we sya Jesus Christ ngimlong ki baim bat ngakwa ban sedang lingba ka ni ka jing slok ha ka ni ka por hakane ka khlemat da ka babu ya kane ka jingkeli hatu pitip ne em kai kata ka ba uble u it kai kata ka ba uble u it hadu kata nak benta yang hilang barok ke jubab ka basuk ba
ngila landat ingin dekat ke gospel yo nes kal nong ka balangai dekat ke ban riu kat riu na ba ublei uit kumno kata ya ka pertai IT no yo lo kun bala kamar wei ba wei bange yo unum jot shu henry umle kumno un yo ya ka jing im ka babam cukut ublei uit hadu kata ka bakran ni ka pertai ka kran ningkong yang dominat sun Kakran ningkong ya pi kakran yang i iwei pi wei kam tam yang i ki kon ben riu ki ba don hang ni asla perthai ki ba de ban pendap ya ka jing tmu bat ka jing angnut ka jo ublai henry ka ba sosi pat kalong bon na pedeng jongi ngi sotu bakla ngi sotu ba ublai u i tang ya ki katu kat ni ki kenhun belang namar kata sami kum ni ngi sotu ba de tang katu kat ni ki group ki ba ublai u i Henry ublei uit yang hilang barok. Bat ka jeng it ka jong u ka pelong ba un IT wat ala ka jong ka jeng im namar ka jeng it ka jong u na ka benta jong abat jong pi. Habang ipuli ya ka Bible nadu berkat ka nadu ka bandingkong ka dekat ka bandingkong kitab Genesis hadu ka kitab ka bakat du kitab jeng ban pau. Ka ba pela ba pi. Nginum Shem ya ka wei pat ka dekat ba ong ini ki kentien ba ubleu it kata ya ki angel nginum don kum kata ka dekat ba ubleu it kata ya ki mrat ya ki jing tung ya ki wei pat ki jing pelong ki jing u ngamut ban ong ba it hanre ki jing it ka ba crown ni kita barok ka ba pelong ka day yang bat ya pi bat katang ka jing it ka pelong ba uyap bat umi pat Datang ia kan dekat ke bakran syai bakajing it ka jong u kolong ya ubriu ka balong hadu kata-kata ka jingkeli kat bangi nginang jan shu ublei ngin it ya ka ka ba ublei u it te jingkeli kolong yanu ngi it yanu mangi pat ngi it yo ngi it ya ki jong kan ka pertai ngi klet no ya ka gol ka ba ublei u it Kabau kodru yang ni bangin long ku mau pi kat ba ngila ban snow thu hadu kat no bangi jan su blei da ka bangi pet ya no bangi ngi i hato ka don em ka jing i ki wei pat ki mensim ki ba kordor lani ki wei pat ki para briu ha bangi i ki ya pedeng ki jing ele ku mau blei i yang ni Bat ngasu menong ladangi ngidon ye ke bakum kita lada kata ka jing it ke jo ublei ka kersai hangi ngi it ye ki wei pat ki para briu kilong kidak ki bapau bangidon ke jing edai ka bejan bat ukpau jo ngi bahap deng ka basungsi pat kamlong kum ta ka babun ngi kham it ye ka kali ke jo ngi ong se nya surok kum dei mano thlup Kakam koridor teng-teng ke kali bannya ke bensim bro. Bon na pedeng jongi ngakan keren ya ladi ni kong bat yang hilang barok. Ni kam it ye ki wei ti bannya ke bau bleu it ke balong ya ke bensim ke jonga bat ke jong pi ya ke bau khot ru yang ngi bengin long kum ta. Imei jonga magiasa aja yaw mo ajan robot hospital ke yeng ke don kita man pesan ki ba itu ke don harus surok imei ibu dukan. Ide ke general store bu bahasa bun ki jing de hang tu. Bad haka we gesing kat bandala wai jing seng ngarung syong kai bi me dukan sipang. Dala syong kai hang ta. Kat bangadang syong hang ta hapo. Wan tit jing tit iwe long keme i belarang ba bahabat iksiu jong i. Bad anda habi lawan tit hakini kesingi mo wat ban rimarat ru ngai keladon ki special jing bam. Kidon kijing bam miau, kijing bam kesau, kibeladon haki paket. Bat kini kijing bam, kibangang ayu i hadukan, bat nganget kanumbak lahi, kimde kibat tat. Kita ki piopet pedigree bat ter kum tat kijing bam. Ngam om bangim de ban ai la nengim de ban i kimrat ngamut ban ong kum ta. Henry kabaga jing hikahi kabang ayo ak takasgi bakadang don tu. Kajing pela kalong imei yong dang yalap kana. Namar mengisa ajan robot hospital. Jo imei yang kamlut keloi jeng bamrat ban yusralak kelung
Bat kata ka sngile ka bapelong itai long keme bangan perkat bah banga uble Ukraine ngai kan ni benta kalong kat bai dang betin itai ksiu wan yalam man thiet ya kata ka jingbam miu yong ba kata ka miu kam mamja ai lam tu jingbam dal ai tau jingbam ngongi pi kim dei ki batat ngatrai ki babu dukan pi kam tip le si la bandon di paket ibarit di basipo arpo ngam tip andai ki babun ki bangai i ki kim dei ki dor ki ba tan Nalathiet yêu tàu jing bam itai ksiru ak jeng long khulung mi thi jing bam kan te itai mi itai khulung tush kan ne dang sudah bam jadi yang kapan kenduk ika men sim ke jonga ngila kam ya ki wei pati ban ni ki para breu ngam kran pang itai breu ya ka ba ngam jer kerteng hange Henry ngakwa yang ingin pej yala dia iwe pe hakabakum kan nikas ngile se mo ngile kemen New Year. Lada don hang no ka concert le ne ka tamasa kam ju yang ngi bangin sei ban thit ya ka ticket la kalong sanspa shi hajar le ne pau hajaru Henry ong la dengi lej hayeng yap briu de ka ying ka baduk ka badon kami ka jing kersan ka than yang ngin sei sanspa tingka. Ya nungi ngakwa yang ingin keli la di habangi ya yu nu snem ubat mai bangila ban sngotu hadu kat nungi jan shuble ni don kam ban sngotu ka ei ka ba uble kwa nangi kat bangi dang don ya ka por bangi im hang ne hapertei mdei bangi shudon te ni don ya ka gol ka don ka thong ka ba uble ubu ka ei kata ni don kam ban yet ka jing tmu ka jo uble Nakabenta jong ubriu jongi iwe piwe kalong banwan lambyang yekibriu sya ublay. Kata day ka gol ka baning kong day namar kata ka daw niyo ka Christmas. Pi? Ngisayo ka Christmas. Namar ba ublay ukwa bandon ka jing day ka bajan biang bat ngi bat lam namar kata u Jisu wan ka gospel yones lai kan riu ko ong uyap. Namar ka jing it ka jing u baru im bangingin yo badim ka jing tmu ko baar ka jo ublay kalong banwan lambyang ya ubriu sya kata ka jing tmu bala taw yu ka kata ka jing tmu bala taw yu ngilong ki kon ki jo ublay ni klat bangilong ki kon teng ru ka ba sonsi ba ni klat ya la ding ide ki kon ki jo ublay ndrei ka ba sonsi igini ki sngi la dapang ngimnang man let chuk pa ujongi bahabneng ngiliwat agent perkat himapi hangta ngimdon mo gajing day ka bajan bat ukpa ujongi bahabneng kajing tmu ka balai kalong banwan lambyang yo briu sya kata ka bor ka bala penkup yo kai kata ka bor kitab Genesis uong sensyar kata ukwa bangin don ya kata ka jinglong kumba ulaay naduk ka basdang Bat ka jing tmu hi ka jong ublay ka bakraw tam kalong banwan lambyang yak ubriu sya ublay mdon da ka way pat kalenti day tang ka way kalenti bat kata lingba ukon u jong u Jesus Christ namar kata dah husiar bhala dengi ong barok kiniam kilet sya ublay hindi ba nga panrem yano ngamdan hang ne ban criticize yano barok kiniam kide ki babha Henry ka bangayang man saki ka day siya pang kahima ka jong ublay. Bat ban poy siya katay kahima don tang gaway galenti. Siya way ngamtip nang no banya kiway gila se gila bantip. Bat utaw long Jisu namar kataw Jisu so ong ngangalong galenti siya ukpa. Bat lada ngingingit mentamo bangilayo im. Ngingit bangilayo pediang ya kajing pen im. Kajing keli kalong laning ilalong kata balang ka balim kajing keli kalong sa sisin kalong ka ka benta ka jongi ka bangingi day banle menta mday bangi siday tang manwan jing yaseng yung isutu bakla kajing lo kristan tang manwan jing yaseng ay ngo yu blay bangi don hang ni hanay kani kamday ka kata ka tong ka bahajrong lani kani kamday ka climax jong kajing lo kristan Kaya ka benta ka jungi ka jubab ka day ka tu ka bau pol ukot ngilong kinong kit tin sim Christ ambassador. Kitip na mo ay ambassador.
u ambassador ude uta ubalajit jong kataka hima ban mikmat ya kataka hima. Bat tetip bah ki ambassador Kim Jusa hari la jong. Lada pi sngo tho ya ka value jong ka jing long kristan ngi sngo tho ya kataka ka jing ya te ka bon hapade u jisu bat mengi nginum im hang ne tangan wan jing eseng unong kitins im pi ka ri India ka jongi ka doni ki ambassador ki jongka Kim Jusa ha India kisah ha Amerika kisah Australia kisah Japan China bakam tater ha kiwei pat kiri jong kiwei pat Ujis upol uong ling bakaktin ka jong ka jing hikai na kaneka sithi ka jong siya kaneka balang hakoren pilong kinong kit ikaktin usim ki Christ ambassador piso tu piwan hang ne kum ki alien kum ki nong way pimsa hari la jong bat pinum don ru hang ne barok sujunong unong kitins im udah uta ubah kata kahima kalejit bakin ban mikmat ya kata kahima ladangi soto ya ka dor jong ka jinglong kristan ngong ye pipin soto te ngila man ngam ngakwa ingin ngam siya kata ka jing perkat balejit kerpang pilong ngabat pi ngilong ki bala kerpang Badai ka kamram ru ka jongi kat pangidang don hang ni banya thu lem sikiwe. Pi ladang imut le sebun na pedeng jongi ki baladio ya kalat ban lek keleng ka perthai. Nganuk sa ka bangala ban ai la da pimut ban lek cari Amerika. Mla ban chutiet bang pastor makanaru mla ban chutiet tiket plane chulek syong ha plane ngan lek cek Amerika ku basyong bas mla ban lek kata. Kadon ka prosedur ban lek Kaban ningkong kalong pihak banlik ban ya kendo ya kinong mikmat la neki embassy jong ka American embassy bat nang ta penbiang gi jindon kambaro pin sela banlik cari Amerika mla balik kendo ru ya ke embassy jong ka nong India tang namar mengi de kinong India mengin selek ca Amerika mla balong umtar hakabasuk bahagi kentin ladangi kwa banlik sebeneng ladangi kwa ban poi seka hima ka jong blai ngi hap ningkong ban ya shem bat ban ya kendo ya chief ambassador utaulong Jesus Christ dei tang mau ubadon ya kabor ban ai hanga happy ya ka permit dei tang mau ubadon ya kabor ban ai hangi ya ka visa bat dei tang mau ubadon ya kabor ban ai ya ka residential certificate bangin long ki nong shong snong ha kata ka hima Pisa ang ni halom siap la ni lese hagi way pat kidong hang ni ban penti kena ling ba kirang ba snong pi haban yo e gajing tho pi tharai haba upol ukran bat uong pilong kinong kitten sim yano pi represent yano ngi mikman mdan do way pat u Jesus Christ handai la dangi ngidang ke jing im ke jongi kam tiknate kumnungin yalami ki way ni don kam bandon ya ka personal relationship habangin ya yo ne usnem ngong epi tungin sngoto ya lade balapan kup hangi ya ka bor balapan kup hangi yangi ya ka authority lakot yangi bangin ra ya ka tin ke jong usim hang ne hasla perthai baling ba jonga ba jong pi ki way kin yu jisu Nga ingo yu blay Agapor bangadang long pro pastor ngam tip nga ju yatut na em hang ni ngam kan mau syuk to la dang la yatut lu ka slong tang ka jing remind hapor bangadang long pro pastor ublay ulay lambat kerku ya ka jing im ka jonga ya ka ba ulaple ya ka lat ka lenti ya ka bangala banyo ban ya shimenta ya ka way ka jing syakri jong ka CCA Christian Council of Asia kabalong hari Indonesia Bat ngakan mau tu kapor habai moderator ibelong pastor soklet. Ifun yang yang one meet show office, ngali meet show office. Bat ia tu yang dengan program yang pikloi balai. Kadang dengan program juga CCA Christian Council of Asia pikloi balai ni
ngilajit ipi ba pi penli we sembata mangabat kiwe don tru sekiwe pat ke pastor pi long ki balak koloi te kat kata kalat menubom koloi ala sukumen ba ala so bang ba han resisten perkat ru ya kepala perkat sibun ki jing perkat ki lami ang ta ngalak koloi pastor tama ipo de ngak hendiat ngong lej men ya slok bad ilok bad kayeng kesem ini duai nalawan saying ngalai penbej la bej lut ki barok bad la ngalakut jingmut bangan lej markom tahi pastor nang alafun ni iong piladon pasport na em ni 4 Julai CCA tingon nyo na pastor kata kile le nak mentah-mentah tu ko por ring akan mau 4 don passport office sang ni haselong ni hable cego hati ilej maret lem penslam su be kita kikam le da katat ban kamyok kloy kata ka passport ru bat ka we ni prosedur apa pengidang apply ya ka passport ngakan mau ya ladi kalong ba ladap ailut igi jingdon kam barok khot kum tu henrei ka we kalong pi haban le mi sha police station kalong ban pin shisha anda habang le mi sha police station ban ngasay ka ID ka jonga ngapen i mengadai pastor dia ka jing so it ka jing so buram ngiyok men ekran subun ki ai ki ngiyok men ya liu jingmut bat ki bat la pen bat lem rekat ba kita ki kam ki bang ngidang pendep henrei wat ladang ade u pastor ru lane nang ade u ru ladang ngapat subu ngam pendep i kita ki prosedur ba ke government of India ka don kam mo ling ba ke police station man pen shisha iki barok ladang ngade u ru lane ole sing la le iki ba kraw hadu kan no ru henrei ladang ngam pendep ya kita ki kendon pitharai ngan yo e kata ka passport kabati kena kalong ya iki jingmut habang ya thu ya kata wan lang ilit jingya seng kat no sien ru wala dang ilaya lap kat no sien ru leningi dwai ngi syak jingit kat no ru henrei ladang ngihi mangi shimat ngim pediang te yu haka jingim ke jongi yu jisu nginum yo bandrung syakai hima ke jong play ngakwa ngin so thu baka jingwan je seng ke jongi kam garanti ya ke beneng kade ke jingya dei ke jongi bot ukres aingo bapidon hang ni kini kilong kisok kiba penjam susu ya ke jingya dei ke jongi bot ukres ling baka jingya syakri lang ke jongi bat ka lem rekat baka balang henrei ladang ngim don ya ke jingya dei ke ba shimat bat u kabati kena namar kata kadau kaktin ke jong oblay ke kran syai ke jinglong hok ke jungi ke long ke sedap jot ke mat jong oblay kibabon kinong atrai ngalale ke ni ngalale kum ta dengan septing wat ya ladiru ya wong ngam itu ki para mangai bei haba ublay ukhat yangi bangingi dei mangiti ki nongkit ya kaktin ke jong sim mangingi ber represent you mangingi dei kita ki ban ya thu syapang kata ke hima ke ba mangingi wan kade ka kamram ke jongi iwe hab yaki iwe briu ki bangingi ya kendo la kalong ha school lane ha college lane ha jing tray lane ha ying kade ka jingkit kli jongi bangini ya thu syapang ujisu ndai tahu pastor ne teman besan ke kamram joki baru ngong namar kata habang isdang ya kene ke snam ngin snotho ya ke calling ke jongi pidon haskol piatu ne em yu jisu ndadon kam menyalap ndadon kam banong wan duai bukti kak jinglong jingim ke jongi kapenti kena nang nung ilong trais nong santali gi jingkeli ke banga jubu nakapor sakapor ka jingeslok ngam don por hang ni hande ngasio thu tai jingkeli ke beningkong nang no ngawan omap yang ke jingkeli ke beningkong ngadewei ke krani ka identity ngam don por ban wan ra ke jingeslok hande ka por kam dei hande ke krani ka identity namar bangim tipsu yala ding ide ki ngi klumar hadu kata-kata hadu bau senrang perkhat bau dei kun thai ngi bot no yano ki celebrity la ne ki wei pat ki icon ki jongi hane perthai namar ngim itho su yala ding ide ki hande
lengkot kat kum ke jing hikai ke tin ke jo oblei ling ba ke jing IT jo ukres ngilong ki khun ki jo oblei ka identity ke jo nang nong iwan ke jing kli ka baar ka bakran ni ka trai snong ke jongi pila dang yit ya ka heritage sen ke jing her pateng ke jongi tang nang ni imi it pa it la ne mo mangi kum ki khasi na ke jing wan her pateng ka bati kena kalong ngin ja lenti kumanganuk sang ai no ngilas kala hel asan be yang ne shalong me yong ngidei na kinshi na kali se dei me it pe it la lang ja nanti kam tam mangi kasing oi pi mo kat kum ke history la yatho mangi long ngi wan her pateng le ma bengal la nang kum baklak nia Mongolian nang nu ki wan na kita China nang nu ki wan kita ngamtip kabanga penti kena ya la di kanu ka trai snong nang nu ngawan nga kedau ya la di shabneng kenang bangala ban so thu i ga jingkli ka bangalai balai nga don hang ni ka ei ga jing thmu ka jo blai bang don hang ni mdei ba shu don hang ni by accident don bok la ni jarang khat ngi don hang ni namar ka jing thmu ka bangala dep ai ka we ga jing slok ka ba sao ka jingkli ka long ka ei ka ba pi la ban le ka ei ka ba ngala ban le ban mi khmat ya bangin long kita ginong kitin sim amro khot ngila ban yalam amro khot la ban duai henry ka ei ka bang ma pi la ban le ban pin mi khmat ya ka ei ka de kata kadu barok ngin sayap wajupan kelat ya la de bah ka wei ka si ngan selek nok nang ni ka jingkeli ka long shanu ngin le ka por ka bangi don hang ni ka de ka investment shanu ngin le Jaka-jakayu ngingin rung choice kadai mangi. Kita gelong ki sandali ki jingkeli ki bang hapan keliman kasngi bat habangi ya yang nu snam ubat hamai. Bat ka calling ka ba uble bu yang i ling ba kani ki jinge slok lingkot hakani kalong ba u kris u khot yang i bangi long ki nong kitin sim u jisu don syong ni. Umdon syong ni asla pertai. Udon badu kpa ujong u bah beneng. Hendrai ukot yang i bangin long kita ki nongra ya kaktien ke jong sim. Lakot yang i mdei tang banwan jing yeseng. Hendrai lakot yang i bamangi ngilong ka balang ka baim shano bangilong. Ngilong ka ta ka jingshai hagano ka jaka ka bangi ngiyeng. Ngilong ka mlu hangno bangi ngidon. Ka jingsuk ka jo ublay ka wan habangi ngilej. Ngidei bandon ka bakum kata ka jinglong ya ka bangi habangi ya yunus nam iwei pe iwei nangi ngidon ya ka benta ya ka jingkot ka jo oblay habau ai ya ka benta ginong kitten sim ka kam ka jungi ka long bangin pen ilam ya ka lenti ya ki wei pat ban ya lam ya ki wei show jisu ban ya thu bagadon ka jingkerman ban yo lai ne ki jing te jing khom ki jing elek jong ka perthai bat uta ulong ujisu kata ka de ka kamram ka jongi nga khot ingi namar kata lingba ka ne ka jing slok ha ka de ka klemat bat ha ka ne ka por ki para bangai bi ki khon ki bala sus pa cho blai ngin sahab banang ya ngim tip ke ka banja compare ngim tip ke ka ban long kam le namar kata soong jingej kadai kata ke jingkermen ye ke bangi ngimla banyoi compare kabar sa ingi kalong habangi represent ye ngimi khmat ye ngi don hang ni ngi sotho ye kata ka jingkot ka jungi kum ki nongkit tin sim ngi ya bet saprang compare wan ki eru ndre ngi shanya hauta u captain jungi ubala dep job om day tang ya kani kisngi ki benang wan ke jing im ke jungi hendrai ula dep job ya ka pop ka bam don ka no ka bor ban job ula yap na ka mata jong abat jong pi u mi pat ban penti kena yangi what shape ting nganom inop u blain kur khu ingi ling ban ni jing slok ha kani ka por bat habangin mi na kani ka yeng ka bakentang ke jo ublai ublai unang ai bor bat yai pen kan mau ya ka calling ka ba udon yangi iwei pe iwei bakum kita ginong kit sensim ki Christ ambassador ngi don hang ni hari nang way ngi represent ya batang ya bat ka ka bangile ai ki we gen tip dur bhabriu jisu on i hangi ubleun korku ling ba ka por na kam ta ka buram ka jo amen
Kublai sibun pastor, ya ka kubor ya ka bala pensengau, pedeng jongi lingba jong kani kapor. Kublai unang kerku, ya pi hagi jing trai baro. Yai kublai ru ya baro kibla pendep ya la ka jong kibenta lingba jong kani kapor. Ngin penwai no ya kani ka jing syagri ka jong iyo blai. Inya ruai ka jing ruai ka ba saus pa sau pulai na batamai ba saus pa lai pu ar na ka barim. Toya lam yang i ko kanran kat bangidang yaj syafrang. Hai kilenti bat kalan kibang ya kendo lang. Kia le ka do bat mensim menta i la shibet chun. Ki jing pensoi jong ka pertai ki pentap da jing bom hun. Hadian baladapan ruai ya kani ka jing ruai. Sashi sien ngakerpat ya i Reverend Dison. Ba inbo jing duai bat ban pelaj ru da ka jing kerku penwai. Toya lam yang ikoken ran kat bangitang ya japlang hakilenti ebat kelan kendulang kia leka doban mensim menta eta shibet shon kijing penchoy jong kaperte kipendam da jing bom hun kum nun yati om pachel liu hikai trai ngan skaulan hakijingan pelun chongki ngan om shem ka jing leran ai ngan komit syakilumba kibaton syilangwa ai ngan batka tika jongmi haki umku trai bapa. Ina duai. Kan rat me khot yangi. Bangin tray ha ka lingkha ka jong me ha ka nu ka benta ya ka ba me bo yangi. Me bo ru yangi ko kan rat hang ne bangi ngila ya ka ban pendap ya ka jing khot ka jong me kum kita ki nong ra ya ka tin ka jong me kat pangindang don ya ka por hang ne hasla pertai ai bor ngi pedeng ka jing telot ka jongi pedeng ka jing duna ka jong nginum la dala dehi Rengi pendem bat ngi IT yala deh kikti ki jome kerku nomar kata habangi ngin jam bat ya limba gini gisngi ki benangwan me kumu kapten ujongi bat syame bat tang hamehi ya kabangi kmit ya laki khmat ki jongi betin ngi ko kanrat apdeng ki jing bat ki jing ele
Henry me kershan, me long dingdo badu shandu, nagam ta ka jing im, bat ka long ying long sem bat ka balang hi barok kaway, lingba ka jing im ka jungi. Kerku na markatai ki barok ia ka bangilayo man pendap lingba ka negapor. Ai kan long kita ko kan rat, ki jing IB, ki jing aingu, ki ba iubi akmat ka ket ka jing isnei ka jong me. Bat abangin mi ru, naga ying ka bakentang ka jong me, lingba ka nega klimat. Pelat ya pedeng jongi long, de ki jing kerku ki bakan sai ke jong me. Ka jing IA ke jong Yesus Kristus, ka jing it ke jong bleu pa. Lam rakat ka jing pentingan ke jong bleu mense makut. Ini ki lai ke jing kerku hawai bleu to ken de syong sa rangkat bat ngi. Iwei piwei. Long lam lorkat bala ka jong ka balang ka jong me. Bat kum joro apa deng ki reu ngat bat ki ru kuat ki badam bat syakri me ki badan hang ne bakalang satlak ru jong ka ne ka pertai. Naduk mentabat, codo ke arta ke babom jukut ru. Amen.